Kaseng Henyo Trap Youth Council HYC Umyiap Area Unit hapo kajingelam usamla Oliver Twist Marngar u President ka HYC Umyiap Area Unit kalalit banya Kynduh u Assistant Executive Engineer Nongston Distribution Subdivision MEPDCL Nongston menha kasing thoding katayo beladam halor kajing bompen poi ya kabel light ya haki nongsong snong jong kathan Umyiap Kaseng kakwa ban penjanai ban penpoi biang pori ki belat kenang bakinum don ki jingkya ban siu belat nada ki yo akapor namar kumbalong menta karukom penpoi ki belat haki tliu ying jong ki nongsong snong jong kate kathan ki meter reader bun sin ki klempet ki meter ban ai belat haman ka tliu ying hendre ki la shushna bel da ka basu Antad bade ki belat ki jong ki nongsong snong ki lo shupara Pateng haki riu patba Shushu kaseng ka kerpat ikarukom pet iki meter ru day banwan pet testa iki meter namar ka shem baga jingbam pet meter kaya per bun bat kabel basushna Antad office dan ruki meter beladu kabel ka he kat ba karukom thanglait kamya ha baga jing he jong kabel Kaseng kalabru badan kilong yeng ki bapandan kamlan kabel kapoi tang sispa lani arspa tingka hendrai la shempat ki bladu ki meter kapoi shia jar tingka lani tamru namar kani ka deling ba ka jingbam wan pet tester ki meter reader Kaseng kalakerpat ru yu Assistant Executive Engineer ban Phah iki meter reader ban shemkhia ban penjanai hakarukam ban wan page iki meter ban wan ai bet thik yaki ban light jong ki pajba haman la ki tliu yeng nang ba ki pajba kinam don kinu ki jing e ban nakaliang Assistant Executive Engineer MPDCL Nongston hakajing ekran ban kinong yalam kaseng ukular hakmat kaseng ban shemkhia ban penjanai hakajing trekam nakabenta kajing mentoi ki pajba nong song snong ni kun ka sen hadin bangila yo kaji jor na kita ba halor ki meta reader ki ba pan page ki meta ba ki bill kadang pakathan ka jini halor ka jing bom wan page tista wan ai tista ya ki bill haki tluing jong ki pa ba kadang pakathan ka jini te kun persen hadin bang layo ya ka jing jor lagi ba nimla ban shu snap nilawan menta ban pisnyo SDO jong kali ka office MECL halor ki jingbom sim kia ki meta reader hakadong tan ka jungi te kumpan shu pentep ha phi ki ba te namar kini ki ba wan ban page ya kini ki meta reader ban wan ai ya ki belaj ha ki pajba kalong kaba kabom simki hadu kata-kata hadu bagi pajba kingat ya ki jing jenjar kingat ki jing ki ba ban ki bakta ya ka yok akot ka jung namar phi kum kanuksa ban penpoi ya ki bel hajing sisya amar ba layo ya ki bel kila dai ban penpoi biempo rei don hateng ba kum lasyai kala dai ka lasdat ban lesewi ya ki belaj ki jongki rei kat ba ka belaj jongki ka poi kum menta kasni te kalong ka ka ba khie ba ka ba jenjar tam ki madok ki masuk ya ka wei ru isneu ban kerpat ya ki de ki meta lidar ba ki dai ban wan ban pet tista namar ngilap babun ki metar jongki longying ha kathan ka jungi ba ki don ki benta ba ka belaj ka jongki ka he bat hapa ngi pet kat kum ka jing don pendon kam jongki ya kalaj kam ya hap bat ka jing bil jong ka office ya ka belaj ka jongki kadau bang syam ka dei halor ba ka jing du no jong ki metal te nomor ka jing benang ban pej ya ki metar kadang biang ne kala du kim la kim nang ban pej nomor ki metar daru kim wan ban pej tista ki hamala ki tuyong ka dong katan ke jeni tingilap ba ki don kitu ki metar ridal ki ba ladu no mereka ba kabel ka he dangila wat ka jing tip katkum ka jing pendon kam ya kalaj kapoi tang haki hapo kasih spa lane kar spa karba nama baka jingdu jengki metar kapoi saduk ki 1000 lane tam ya ka 1000
te kani kalong ke ba